Katayo basan jong kapolen. Ha kajing pulih banengkong ublay ukren hangi ba unthok ya ka an jong u ha ka duno jongi omdeisu ha umau lengknyam. Hoi ha ka lenong bakhat nyo kat kho banengkong ka ong bagi pop bang lale kilong ke bakraw bat ngisngo tanan banle iki kane ka pelong bangen nom ko ngu su ya ublay Henry daladehi upasan baar uwan sengi ban mam bat penkho yiki pop jungi baro dai da u ba ngilalong biang kicing thau ba thamai jong ublay bangi pan habangi phai sa ublay ban ya it ha u men sem ba khoi ban panya ya kicing im jungi bat unsa pelong yengi ban thrang ban ko ngu tang ya uhi kajutang barim lapen ken da kibriu bala ai thamai ka da kajutang ba thamai bat kanogrim jong ka jutang ba thamai de Jesus Christ kane konra kajingkala ka bakraw ya ukhun ben riu sitelop ka perthai kane ka kta ya gajing im simet ha ka ba ya dei ban ublay namar ya ka an ublay la tho ha gi donod briu omdei su ha ki mau u Jeremiah upet jingai bha batang u Jisu unwan banbu ya kane gi jutang bathamai handai manta na ga banta jungi kane gi jutang kadon hajan jungi bat ngidon kam bat sedang thamai bat paskhem yalade ba ublay un penyat ya ga jing im gi jungi katkum ka sandur jong u bat ban ko ngu ya u ka samsan huwai ka pen i hangi haba uparalok jong udabet unathan u ong ba ublay ulabitar ya udabet na ka banda gipop ba ule kajing songklim bat kabat siba bat kajing penyap kajing u ya ulok jong ka uyuria udabet ulapan map sisya na ublay ba ublay ulay isnay ba ulama hangne ka pen i kajing isnay jung ublay ka kham kraw bandai ki pop jungi kumta ladangi kloy ban pan map i ki pop bang dale bat im bhano ublay ukloy ban map bat unkur khu biang sa chisin yengi henry pan naga daw ka pop ba udabet ulale kala penkala ya gajing long babha kaying kasan kumta ko para banget kipop bangile kipen mong yalade bat ya kiwai bat khamtam kapen mong ya ublay namar ngidai gijing thau ba kodor jong ublay para banget tungin pan map na ublay langba ka sakramen jing plapom bat ublay un ai biang hangi ya gajing kemen jong gajing adai gijungi bat ublay haba ublay umap ikipop jungi ba upas kem ya gajing adai gijungi bat u ngin sakwa ban let sakiwai ban pan map bat ban wan ban penyesuk ma kelyang kalba pinang yo jing map na ublay pinsakwa ban yathu sakiwai ya gajing e ublay ha gajing pule baar kaya thu haba jusu wan sakabathai ulapan kre yalade ban sayap na kabanta ki pop jungi ujisu dai ublay bat ubriu kum ubriu uting ulang a uperta sa ukpa ban pelat ye u na ga negalti sa gajiyam henry wa it ha kaman kejong ukpa kumta ulapan kre ban chale ben penleran habon dukom bat ban sayam na ga banta ban le ya kaman kejong ukpa ha gajing im jungi ngin ya kendu sibun kijing e henry ngin la ban yasha nama ngikwa ban ko ngu bat bod ya galanti ujisu wal hikai yengi ujisu hikai ya galanti kaba pakatam da kijing ko ngu hikai yengi sya galanti kaba janai kani kabut kijing ko ngu bat le kamon jung ublay kan ya lamingi sya gajing embom chukul haka gospel ujisu hikai yengi kumno bangin yo ya gajing em bat gajing ya bom jukut bat
kiba yo ya ga jing tang kitu kiba bot ya galanti u Jesu hagar khot lai phuwei ka kantin en sa beno ya unok sinsar jong ka perthei kamon ya sultan ubabisha de ka perthei nadu ba adam bar ka klangom ha ga jing penchoi sultan henry da ga jingwan u Jesu Christ ula job ya ka thama bat sultan da ka bor jong jing sha sitom jong u halor ka dingna kat khot lai pu ar anda la kan tiu ya yanga ha ka na ka khandau kamot ya ka jing sa na phna bar ka jing kiu shableng par un sa khring ya ki breu baro sha u kani kamot bau Jesu wan sha kani ka berthai na ka banta ka jai ben riu baro kijing pon kon u Jesu wan sha kani ka berthai pan yangi badu hikai bangiru ngidai banle mar kelyang na ka banta ka jing bha jing ki wai ngila banle ya kani tang lada ngi IT ya ka mon ga jungi baro ha ka mon jung ublei nangta ngin sala pansam ya ga jing jingkemen ban ga jingkelmen sha ki wai hulai sibon